rangbah ba la tip kyrteng kum u Shanbor Rani, uba dei na Nongmynsong Lumshyiap, la kynnoh ba u la shah rah bor bad shah pynïap dusman ha Mawdiangdiang ha ka miet Sngi U Blei. Ïa ka met jong u Rani la lap halut surok ka lynti ban leit sha Lariti Mawdiangdiang ha ka step jong ka sngi nyngkong. Katkum ki khubor, ki briew kiba ïaid lynti ki la lap ïa ka met ka jong u kaba la tap da ka snam, katba ka dur khmat jong u ka la mynsaw jur haduh ba um lah shuh ban ithuh. Na ka liang jong ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit halor kane ka jingjia ban lap ïa ka daw tynrai jong ka jingrah bor bad ka jingshah pynïap, bad ruh ban ithuh ïa kito kiba don kti ha kane ka kam. Ïa ka met jong une u rangbah ba la khlad la rah sha NEIGRIHMS Hospital ban leh ïa ka postmortem.